Ka press office jong ka holy see kala penmi ia kene kejing benar halor kejing man jong kejing kot kejing kia jong upup Francis menin no pai sengi ka sengi sa jain arpo tarik urempang arpo san kejing long jong kwa bakhui ka dang long ka bajur kumta kumbala batai ha ka sengi tho ding upup udon ha kejing chitom bat kejing ma menta ka step sin sa jain upup Francis ulapan ya kejing chitom ka bakam jur ha utor jung u kabala don kamru ban pendon kam ya ka kor oksigen kijing tes nam menta ka sengi kipin iru ya kejing duna snam kumta don kam ban ai snam ya u wadla ula kam klot bor ban ha kiwe ki sengi ukpa bakut udang la ban syong ha ka syuki nub menta ukampang ban ya keba nin ka sengi kumta labu kerpang ban pej benya ya kejing long jing man jong ka koi ka kya jong u